Haka jing sumar ka banra ka jing kerman ye ki pat ba shkin kendong kham tam e ka kot ka khia ka jilla. Ka betini hostel outreach nongpo aka life potarik matau banai ka job ye ka jing sumar ka ba e bat ka ba matam ka jing sumar ye ki khlung ki badang kha. Haka ba kala ba pen kot i wi khlung i brang sukha ka life potarik ubnai jamang mata ka snam ibdan ka jing pang khlai ka ba jorba. Henry lamba ka jing testam jo Dr. Dirani berkat ba ki de ki doktor ba ki nurse ba ki project hostel ni khlum tai la mani phasha yeng ba hadi mala ban check up yang sesien liya pat sesien ya ka jing kot jing khia nakaliang usangat uperta ula yo banyak keren ba bai Dr. ni ha ka bidai ba ka jing sumar ye di khlum ikut jong iba pen kentil masing iba sa umling je ba just check te iwan hanen ta jong halai potri jong blai me aja bentar sunam i la ikhlum ka te hasibel hostel nampo ka iklung pa bakharu jinjar ka jinjar bagi khamyang porang ka te kamta bak nanti la pha yang isane cha ta betni hotel po ne jong betni dan la poi hande ngila ngila sumari i ka kumade jing sumar ai oxygen gidre be bo khai ting la pha ki test ke bo khai ta haski batas hi ka la pau hi ka yu ka report by iklung i da jing thot of light dia the first day kham le ye should treat conservatively I inject a khot ke inject ban recover yo bini ko yo polai te kadang ni sngi bro khoi ka ina le ta su ma ma ni ba first day jok to ga pa kam bha ka sneu tingla sang le mala sngi ba padi pada kadang le ba sngi ka jing trekam jong khlai kadang duna bat ka ba how bat ina persang banoi mi pa ba ina kam le atas ko ka peritoneal dialysis kalau ko ka dialysis tambah ka per kam jet na ka dialysis ko ba ila hemodialysis te hajing kan jongi ba kimi pa ila ska jong kalong ka ka ko ba gile astali so ba gile ina dupos dios ngia ya kena ngi le dupos dios e hostal ngi dupos so tu ikinampang bakini ini banle baki complications ni kijima ki ban up la dangi le igni ru te malang ki process ki dorki complication ting la patai ki te hadin ba ki osno it kijing complications e boy bapli kim ju osno ngeng jing le ki ting ni kong te la ong ki to chimpor ma phi wat jing de ban le assistant ma ngim la ban le klan ka version ma ki hiru te onda kila adik serious ngi la ong hi ban cuma suma ka bala da ke da yu da ka jing dawai tinggal pasang banle sengap kat kum ke dikwa dong ki dah din na ala sngi nong ki bakam nong shu ban chu am nama klaki wa ka yu ki waste product no ka urea ba tu ya ha ma jagi te ngi nong ki bala ka kiu kan ta ki do jam ba kan tam yu ka khle ba yu khlai ba yu rostam ai klung ila ban yu la stam jor hono por te na la ba klung stam jor pa te kila rai ban ong ba ton le yang ni te kai ke jinge bangi kendu bangi sa se meni kong ki staff jongi ki de ki long ba kim pa ju yo ni katas te ngin hap hi kai ki kom do ban le ta kom de ban le sin le na bangi hap le ka dialysis ni hap kelyang ni hap ka trip ni hap kelyang ni hap thap ka dawai po ban hap se byang te ka long overly pes dos ngap change mala ke chikanta te na la ba ka naba mana kantang tu taba kim ju yo melin ban yu ban le long ba e te wala kata du da kajing ni tre kam no ki da kajing 3 minute no ki na tim ro khat te ngila ban not successful te hal santrik las dang ni ka dialysis ha kha wetrik pa ding ngila wen no ya ka dialysis ya ta stus te ka je ka kendu jongi hane ka kum hane ka por ka long koi ba ka kita ngim don re ni habe ti chka ti na silong ngim yo ti te takajing tri yu te lang jong ka team management team jong hospital kilala pa yo ikitia ro khoi nate na ka ti te kabalong ba e ba asa in between jong tu don utia bom ladu hendiat ngap chu yu ngap chu ban ja adjust hendiat na pasang ba thit mai tamba umlong ngim yo chu nate te bakla ngim masing ya happen yu ban ha adjust ne tu long don doc just kan successful the andang la discharge the patient ha life mo apa attribute patient discharge the la discharge one follow up yang ha hadis tayo ni follow up yang kli patient yang baru patient lu la di bu la yu ha kan ka penji kai la lain bahagian